Shubor Nakaslem Jong Unong San Hima. Ka Meghalaya Youth Federation Bangla Sophi Unit Hanigasngi Kalalit Banbu Jingtho Show Executive Engineer PHE Mauplang East Khasi Hills Banpa Shimkhya U Habede Bagajingbom Poilut ka scheme JJM Hakashnong Bangla Sophi U President ke MYF Uba Arius Basayomoy Badu Secretary U Sherbestar Kharthang Mau Kilethu Bagidon Chispa New Pusan Tli Ki Yeng Hapo Gatishnong Hende ya ka scheme JJM ki yo tang khandai phau tli ki yeng Kaseng kala dawa na UEE ba unshim kya ni ka kam na mar ka scheme ka sarkar India kala mang ban yo lut baro kinong shnong kham tam kinong kendong to na kalang janga kumu president jongka Meghalaya Youth Federation MYF Bangla Unit nila wanbu ya ka city IE jongka PG jongka Mauplang jongka East Khasi Hills ha ka bedai batka JJM scheme po achno mga spi ndrei ai ka ba ngi na kaleng jong seng ni wan man bu ikini kimat jing dewa kimat jing don kam jong pai ba jong te achno mga spi ka ba kim shamlala ban yo lut yaki ya ka JJM ka yede ha po achno mga spi kilong ying gibadan po achno mga spi kidon hadu chispa anyo pusan ki long ying tenrei ki bayo ya ka JJM kilong tang khandai pujing tenrei lakum no mut minta khandai pheu ki ba khlem pat yo ya kanaka JJM hadu menta tena kaleng jungi ka seng jongka Meghalaya Youth Federation MYF Bangla Unit ni dawa ya i bede in charge ya kanaka PG ba insim khia mardor habedai bat kanaka scheme JJM khnang ba kin poi shabaro kilong ying kibedon hapo kachnong mang spi ke bom pat shamlayo sate hadu muta tena kaleng jungi gaseng ba kai ka ba ni sngiu khia kalong ba halo ke jing ut jing nam ki pai ba nong sui snong jong te ka than ke jungi tena kaleng jungi ke jong gaseng nimla ban chu snam te ngi hapan ten sngiu yikini kimat jing dawa jungi shaka sarkar habedai bekene ka skum ka JJM amaria kene ka JJM kidai man la ki thiluyeng kidai banyo ya kene ka JJM te hendrei ka balengo kalong ba hasnong bangla sophi jungi kalong hadu menta kim shem la yo lut ki JJM te kumta ngi na kaleng jong aseng ba ka kanhun jungi nimban se bangin hapan ai no shiki press media habedai bat kene ka mar khnang ba kai ke jingdon kam jing pat ba kilaban simkhia pat kilaban pumpiang motor tekene kalong kajing dawa jungi jong kaseng sha I jongka PHE jongka Mauplang ba indai ai halor kane kaman iwan bani kendu I kalong habedai pat ka scheme JJM habedai pat ka snong bangla spi kajingwan nya kendu jungi kalong ba imut ban nya kendu I hendrei indon tenglai subu ya kijing tho ki start jengki ba nakaleng jungi kum kaseng ngi dawa bat ngi kerpat mardor ba insim khia ya kena kam gerteng junga kalong Sherbestar Kharthang Mau iwan ngi nakaleng kaseng Bangla Unit jongka MYF iwan ngi ban kedu ya jongka PHE bai dipek ya ka Mauplang bat ya kasoyong bat bengiwan ban bu kini kamat kalong ba jadi baka scheme JJM po kasnong Bangla Sophi kebadan sispa nyu pesan teli gieng ban kita kiyo tang khandai puyeng kat kum ka ciktip ke jongi bak sarkar India kalamang ye kini ke scheme JJM kamtam kinong kendang bagi di banyo sispa persen bai di banyo ye kini ban adu minta ni baka klemdan ni ai bat bakadang yo tang khandai puyeng tena kalian ngejongi iwan bandawa ban iwan ban bu kini jing dawa khmat jing I bai dei ban le ban sim khai kini kam na benta kebet kebyang pai ba